Nerap ipu kumno ban snotho ye ka Bible, kumno ban snotho ye ka Testament berim. Ngire ban snotho habang ipule Bible ngire ban snotho haga juk ayu la tho ye gane ka kitab. Sha ka jaj ban riu ka ba kumno, sha ka jaj ban riu ayu ba la tho na ka ban ta ka e. Baru ayu ba tho. Bat kadai ban ne kumto, kadai ban long kumto. Ngim de ban persyang ban penlong ye ke tenu blai. Bahkan de ke story jonga, bahkan de ke khana jonga. No, kata kam de ke rukom pule Bible ke badai. Wal ada kidon ki banta ki ba ngala ban penyedai bat ke jingim jonga. Henry ke rukom ke besyanganya ban puli Bible but ban snotho syai ye ke Bible kedai ban pule ka mang sheno ka mut sheno mano betho haga juk ayu but syaka bakum ke ke tu ke culture haga tu ke por ke dustur haga tu ke por ngin sedang na kitab Genesis ngin sedang na kitab Noah. Nado Noah, pitip ke we Noah, la tho ye ke to ke kitab, la tho to ke khana spang jing Noah, bat ai bakan long kum to. Nai persyang panidei bat nga salade. Nai persyang kam ye lade baga to ke dekhot ke kren yang no, mde mta. Ban sngo tho ye Bible ye ka bakan ne kum to, na ke mta ke to ke khana, mta ke to ke por, mta ke to ke juk ke por, mta ke to ke juk, bat mta to brio. Noah haga por jo kadang dijing slay bukrau bertai but no umi we briu bertai Shem malodon bon gi khon Shem Muhammad Japhet hare ka lain jo ga jingar pateng kawan na lain jo Shem no Shem pateng la pateng kawan hadu ke por kawan hadu Abraham but ke kitab Genesis kadai kitab hakabo Abraham udon pinlap hang to ye ka khana jong Abraham kumnu imbat ka bla tho hang to kadai ben mata jong kadai ben ta ka khana jong bat pide ban hun bakan long kumta now Abraham ka jingher pateng kawan na Ishak walau don bon gi khon hare ka jingher pateng kawan na kalan jong Ishak ka ba tho hang to sepang Ishak kadai ka jong kan de be khana ju kan de haga tu ke culture tu ke juk jong kumnu phio I shubu na nuksa karo kom ye tho karo kom poi kha poi man karo kom im gibriu karo kom mani blai jong gibriu kadai ke juk haka ba mi de shu kum ke juk ke jong imata so I kan le kum tu ngam shu tu ke juk ne haga tu ke juk ne shu tu ke culture but perkhat uniu briu de uniu briu de mano wan na kano lan wan na kano kajaj briu na kano kajaj penriu haga bede ba gajing imjo Ishak pule ka ai pakan ne ke jong Ishak mde ke jonga jong phim de jongi personal na galan jong sona Ishak khai we khon uba kajher pateng kalong na Jacob mdai tang we khon ji sha don we ro khon iso de we khon jo re ke jingher pateng ka de na kalan jong Jacob no Jacob upan ukhai gi khon nang tai gi do gi khon jong Jacob Jacob lo khot kerteng Israel do angel jong trai re ke beher bat ki to gi khon jong Jacob boro lo khot ki gi khon jong Israel le gi khon Israel ke gi ba tho shapang ke to khon Israel ka de ban ne kum to kadai ban long ka jongki ye ka khana chpang jongki ka kol shor jongki ka kom nge jongki bat kadai ka juk jongki kumno ko long to ko perthai ngam shi ka to ko perthai ban ne hang to now ho ngila ban sim nuksa ngila ban sim jimut ngila ban sim me ne ka tai ka long ji man toy ye tin blai henre ba pin so thoi ka Bible phi ban pule ka ngam shi ka to kejuk ketu juk kolong kumno karukom im gibriu ke society im lang salang tu por kolong kumno bat ki ai gini gibriu e ni gibriu nang no wan sha ulai
cái cái thọ phăng cái con Israel cái đây bạn nè cũng tổ nào kỳ đòn khát aru cái con Israel con trong Jacob ubakado udeu neu Benjamin re kalain trong cái peteng sorry ngamong kalaj hier peteng namar borok nak gigi hier peteng re u khor bakhado upapunkot ya ke kitab Genesis u khon jong Jacob upapunkot upaga khana jo uga kot ha kitab Genesis udah Joseph now kini ki unu Joseph de Hebreu u Jacob u Ipha bat ki kini ki para hinman jo ki shon yo bat ki de yo Syari Egypt upoi sa usyong hari Egypt kumumrao ulomrao Syari Egypt hanrai khado hi hagaba khado ukulalong le kat usem ukulalong kubu prime minister jong kari Egypt hagapor jong kata re khana jong Joseph now kitab Genesis ko ong habo Joseph ukulalong ubri bukhrao ha Egypt upha ya lagi henmen ki parao bakin wan shao ilo kupa jong ki u Jacob hagarta jong jinglong temen ju bon wan sha ri Egypt ban sholang bad u Joseph hari Egypt so Jacob wan baru shongsa hari Egypt rangkat baru Joseph tat hado singi jingyap ju bad u Joseph ro u yap no ja ka por hadin mo Joseph u yap no Bible ko ong Joseph u ong ndah bangayap kising jenga pide ban ra sya kategori ke bau play jengi lo kular ban ayangi ising jenga kumta ke kitab ngipoi kitab Exodus ke de kene ke kitab ha ka bangilap ye ke story jong Joseph so de hak ke kitab Exodus de hak por na bagi kon Jacob borok ki wan poi syari Egypt ban shoman sa hang to Joseph uyap no ban ka Bible ko angkat banayat ki por kini ki kon Israel mdon show baburom miki kum haga por jong Joseph barus Egypt upelong mrau yaki hari Egypt bat ki shong gisa hari Egypt kum basau spas nem kalaban tam kalaban duna so south parts na me ki shong hari Egypt kilong kim rao hong to de have kum ta kapor la kha yo Moses ke ek ba tho ki kitab Exodus ka de ban long ka kitab ka bala tho shapang jong ki ye ka story jong ki ka khana pang jong ki ba nano ki wan se ekin lai ha ka juk ayu ngide ban pule kum ta so hadin bo la kha yo Moses u he san hari Egypt haga yings em bala pensan ban u kicing start jong kinong Egypt hadin gata u bleu lo khori u ban pelaj yela ki breu yiki khon jong u Jacob yiki khon u Israel nari Egypt ban walam pat iki sya kategori ke bo bleu lo kular ban ai haki kum tau bleu thung u lo pelong lo thung yunu Moses balong u noilam jong i khon Israel pada ke kamba bakrau uyalami kon Israel nari Egypt bad ki ya syari kanan ni tib ke khana bakade saw postnem ki ya saudong ye ke gri klau bad kim poi she de Moses ubatho ke kitab Genesis de Moses ubatho ke kitab Exodus de Moses ubatho ke kitab Leviticus kitab jingkhain ba kitab Deuteronomy ke ege batho ke ege bajiaha Exodus ke ege bajiaha kitab Leviticus ke ege bajiaha kitab jingkhain ba Deuteronomy ke de ke jingjia ke bajiaha ke por jong Moses utho shapang to ke por ha ke por ke bodang ke por bodang don ke jingjia ke ba kidon ha por iklau so ha ba pipule kitab Exodus Leviticus jingkhain ba Deuteronomy ke de ke ege bobleu hukum mu ai ketu hukum moro bobleu ai ke ha ke por ba kimpat poi syri kanan kade ke por ha ba kidang sang kidang yat tawer saupos nem yagri klau so ban suto ye ke ni kitab Genesis Exodus
Leviticus jingkai ba Deuteronomy pedon kaman so tho yaka nagani ga duro nagani ga lain nagani ga rukom nagani ga norim nai pat ong kani ga kren yanga kani ga kren yanga kani ga thot kren nga nai pat ong kumta wala da pila ban shim yinu thot be pisgo dei hare ka rukom be shngai ban pule bible kam dei kumta kade ban pu long kum ne tho manu tho shano hagano ga poro no ga juk shega ba kum kono ga rukom ke jinge shega ba kum kono ga society haga ba kumno ko por pat ka sarkar ka long kumno haga ta ka por ka perthei sanshar kadar ka long kumno ta ka por pidon kambon pule bible kumta so ka ege kitab kini gi santli Genesis Exodus Leviticus jingke ba Deuteronomy kini gi kitab ke ba ngi ngai ba de Moses betho bala tho yikini no Exodus hadu kitab Deuteronomy kini gede kitab ke bo Moses tho hari klau ke por ba kimpat poi sitai kito baro ke maban le gani kan maban le kita nda pi poi kita gari jong jingkular nda pi poi hagari kanan nda pi poi hang ta gari bo hagata gari bo blei ukpa jongi u ai hau kupa temen jing Abraham ula kular ukpa hau kupa temen jing Abraham ban ai ka hu nda ngi poi hagata gari ngin le ikini ek baro but pitip ke kana Moses su yap klempoi syari kanan. Moses uyap klempoi syari jong jingkular. Pada din jo Moses ublei ujet yo weipat noilam ubukra ubegerteng Joshua. Ke ege betho kitab Joshua kede haga bukum gotu gopor bat kirung syari kanan ke ege bajia haga kitab Joshua kede ke ege bajia haga tupor bat ke ege ka batho kitab Joshua ba kito kibriu kinle ka David na bata jong kito kibriu nda haba ki poi hari kanan so kata ka ka kitab jong Joshua ngin senge kitab Joshua ye menta ngan septeng bat hak pat ki video na do kitab Joshua sikmat ngin le suki namar ngam ko ban kren jrong le si phim la ban skap ye kini ye ke la haba nga kren haba ka video bijrong ni thai ban skap so ngai le kat bala ban pelengkot khnang ba kalong jiman toy ngi kumnu ban sungo toy ka bible kide ban sungo toy ka kumne pule ka kumto daga ne gdor wala da phim pat skap wala da phim shim gi tu khot ban pelong itu khot be dei jong phi kam le ka badon kam e pule ai ka Bible kan batai kumto e kan ne kumto nai pat ong kani yang kani nga wala da ngila bale kumta hateng hateng henrei kata kam de ka rukom ko bisngai man puli Bible ngi septeng pat